Welcome to Maken Production channel. Please like, share, comment, and subscribe. Aduh, kakak tulis si Yasmi sang lele. Macam ni apa ya? Ni sang gimana dok? Kenapa dulu deh? Kan pinau posua beli yukai semua belum ya. Kita dah macam belajar tu. Để tăng ma phí kênh của mày ba in trong ha bakor dor banyak ser ni karupa om don shu mau ser ban thau jing in trong phi tanya nga phi sumar jilin ter kismi baro ba phi don ha na phi the lu ba jing em ban pa pin shem ba ben no hap ne jong phi me tang kin jing snow pa na du ba na dan re ha du ba men ta da e ken ya phi me bangan siêu kelian wat la da klona myo kata kampatia sha e kengan sham jingit kom ma phi me wat la nga wat keleng perthe satang jing ko ki jing sneng jing krao pau kordor ken kela ki omat belajar neng jing krao ki ba phi la ai ki dei shi sha me ki mau len nai ba ngan he ngan san ha len ti ba ba khnang ba ka la we kan am sak ma wat la da i ba ba em don show ngai bat nangi phi klat jen do phi hun
กัดบาเป็นยาบูน้องพาจิงคลาดีป้าป้ากาดอนกาดาวดาเอเกนยาพีไม่บางันเสียวเปลี่ยนวัดลาดาครูนามยอกกาตากำปาเทียชาเอเกนงันชามจิงเอคมมาพีไม่วัดลางาวัดเกลงเปิดเทสาตังจิงกอ